Yorok yo try pelap pela balai ngapaton kam ya ini kintin namar bangi haban yorok yo try haman lagi kalimat haga jigem jangi kakten parang ko ongkum ni last night was the last night for somebody menen kejanmit kalong kasngi ka bakhado nak banta jong ki katto kat ningot ki bru nak kata kata ngi haban aingu yo blay haman lagi kalimat haga jigem jangi nak kata kata ngas tang ya kan video jangam ta kasngi dak kintin yero yo try kubor nak kakten jong blay ka banga kwa ban HP haga ni kubor kalong ka bala pensionorim nang gospel jong Lukas kalong ka bakhatasan ka dekot ka bakhat we kakten ka kubor ka bang ju sngo man lagi por ka parsi ukon sorong auri balai nga kwa ban wanra ya kan kubor mentagasngi kalong ba hakabang istang ya uni usnem botmai ar hajar ar pulai kwa ban IP ka kubor kumungin stang ya uni usnem ar hajar ar pulai jingi bat lengba jong gani kubor ngi scam baka jigim jampi kan long ka jigim ka bayat bej ka bayat renti nganung pulesyo ya kan ki khot nomor baro na preng jongi ni tiplot ya kan ka jing itu khana pang uni khon sarong auria hagitu por manba udan don rengkat baru kupa ju ukwa man imno ka jingim ka balai loj na kata ka jing pej ka jing khmi jong kupa ju kumta ulej ha kupa ju bar upan ya kata ka hok ya kata ka benta jong u na ukpa jong uru ula ai ya kata ka hok ka kenti jo ukhon jong ka ba ude ban yo uni ukhon ha ba yo ya kata ka hok ya kata ka kenti ya kata ka spa ka ba ukpa jong ula ai ula dilut barok hot ya kita jing don ge jing em jong bat ushim ya kata ka pisa bat umi na kata ka snong bande syang ya ka perthai barok we ban im la ka jong ga jing im ka bat lai lu independent life bat ka ek bajia ko por kat ba unan don kerhai ka spa ki perlo jo ki don syaka diang ki don syaka mon jong Henry ke ek bajia hadin bala kurdo haga jingem jongu kita ki ju ki perlok ki ba pungkup shetri u ha por ba shet kasngi kita ki ju ki perlok endala hap uslap ki shimya kata ka shetri na u bat ya upat kila e ba unje kita ki long ki perlok ki bangi yo hak ne ka perthai ki bangi im hakitu ki por man ba uni khon sarong auria ukuntu ya ka jing kat shaba uphai sha kita ke perlok jong om don shu ki ba kner ya la ke jong ki jong ki bani rapiu ule sha ka diang ule sha ka mon kat shaba uphai ru om don ki weru ki perlok ki batre bani rapiu hak por bo shem ya ka jing hak por bo shem ya ka jing khuslai ha ka jing jong sha e ule sha in pai ubam ya ka jing bam ki ba po lagi bapok tam ubam ya ka jing bam rengkat bat ki sniang patkat ba udang bam ya kata ka jing bam ke jauh no kata ka umar ka jing snau si kthang uken mau kat no ka jing suk ka jing kemen ngayo menba ngadan don rengkat bat kupa junga ukpa junga u alut ya ki jing don kam junga upen biang lut yanga mentapat habanga phai silaka jong ka jing im ngahap ban bam rengkat bat ki sniang kordet ka jing im junga uni ukhon sarong arya kat bau udang perkhat kata por larai balong kat ke balong ngalik phai sila ujong ukpa junga ngatip bau ukpa junga unam pediang syo yang aku ukhon jungu kata kalong ngajing perkhat ju ngatip bau ukpa junga unam pediang syo yang ada lele ro em kum ukhon jungu Henry ngan syong rengkat bar kita ki syakri jong ukpa junga ngan im rengkat barki ngan tre rengkat barki bat ngan bam rengkat barki ban ye ka ban bam rengkat barki ni kesniang hangne kata kalong ngajing ra jungu mentap hai sila ke jong ke jing im ka ke jing rai jongi haus nem ar hajar ar pu ar ngilabu hila ka jong ke thong jongi haus nem ar hajar ar pu ar bat habangi persyang ban ya kata lentia jongi ngisngo bakalong ke badai Henry ngimtip baka bokut jong ka kalong ka jingjat bat sa engin le sa engin phai hakum kata kapor ken mau ya uble ken mau kumbau ken mau uni ukhon serong auria ken mau ya la ujong ukpa jong kum taro tongin ken mau ya uble ubade ukpa jongi ka bajia ya uni ukhon serong auria ulai phai chiyeng jung ukpa jung u api u hagat kapor udap daga jing sngosi na jangai yo i ute ukhon jungau lawan ulap khot ulap perta ya ke syakri jung ale pej ukhon jungau lawan ka khatin jong blei ka ongkum ne khatin jong blei ka ongkum ne Henry ukpa u ong ya ke syakri jung wan lam kloi ya ke jangkup ki bakor tam bat tu pun kup yo tu bo ro ya ka sati ha ka khti jung bat ya ke juti ha ki kechat jung patu wan lam ya ukta ukhon masi bala pensengat tongin ya bam ngin yelek kemenro ndaba uni ukhon janga ulalong ubala yap te ula impat bat ulalong ubala jano tela syempat hiu kumta kira stang ban yelek kemen kumta ro haga jigim jangi lalangi phai sha uble unam lendet yangi lalangi long kumno haga jigim jangi utre ban pediang yangi saju sien pat bat ladangi ban phai okpa jing un khat eki angel jong kita ki syakri jong ki deki angel un ong ya kita ki angel ale wan ra ya ka jangkup
to penkup ya uni khon jonga ya kan ka khon jonga kala ja ha uni usnam arja arpo ar tip shu shay unlej kam tip shu shay kan lej Henry menta ulawan phai pat shanga to ale penkup yu ya ka jan pen phong yu ya ka juti ot ya ka do bat nginya bam nginya khawai kata kalong ka jing khot nak mata jongpi nak mata jonga ha uni usnam ar haja arpo lai lada ka ka jing thmu jongi ha uni usnam ar haja arpo ar kamla banlong ka ba saiso phai den la ka jong jim jong pi mat rong sha uni usnam ar hajar ar phulai da ka jing pengkhre ya ka jim ka bathamai ka phone jungi habakal adap ka storage jongka ngimla syuban pendon kami ka lanangi shon ya ka duru kala hang lanangi text ha WhatsApp ro ngimla ban pe watang ya ki status hapo jong ka WhatsApp ro ka hang no ka phone jungi hakum ka por ka engin le bon na jungi ni shim ya ka phone ngi restore ya ka phone jungi but haswa bangin restore ka phone ni backup kontak number jong ki bahaya ngasam jengi ki kontak number jong ki perlok jengi but endang ni dapat men refresh endang ni dapat men restore ya ka phone jengi ni backup yang ya ka ki data ki bangila backup hapo jong ka Google kat no tam uble jongi habangi shem baka jing im jongi kam long shu ka jing im ka bakor kumba long uni ukhon sarong auria haba ukundu ya ka jinge haga jing im jongu tip shu shay un le shay un phai haga jing im jongu bat haka por ukun mau yok paju kum taro tongin kan mau yok paju ngi ubah bane ngin restore ngin press ya atau reset button jong ka jing im jongi bat ngin erase lut ya kita ka jing ngosi ya kita ka jing khuslai ya kita ka jing denjar ki bangi shem haga jing im jongi bat ngin IT la de sha utra jongi bat habangi wan phai sha ok paju ngi ong ya ki angel ale wan ra ya ka janko kum taro tongin refresh ya ka jing im jongi ujis kris utrai jongi ukhot yangi langi long kumnu ro haga jim jongi ukhot yangi udon kam yangi mentale ngi im haga ni ka prthe ni don kam e shibon ki nong tre nakam taban tre ya ka gospel jong utrai jongi ujis kris man haga ne habang upload ya ka video hapo jong ni ka channel jonga don way napdeng jong ki subscriber jonga ngam tip wana e usu onginga na meyo ya ka bor ban yalap ya ka keten jong play ngam shema reply ya kata ka comments ka mo comments nga Henry hapo mansem nga ong na ken ngayo ya kata ka bor ban yalap ya ka keten jong play Henry nga kan mau mo Jesus ongingi khilet phi sha ka perthi ban penlong senran ya ki benru bar kata ka long ka kenten ka bala ai bor ngi bangin long kin nong yala hasla jong ni ka perthi ngim don kaman yo ya ka certificate ngim don kaman yo ya kata ka authorized letter nangno ban yo ban kran ya ka keten jong play Henry u Jesus la dehi u ai ngi ya kata ka bor khilet sha ka perthi to penlong senran ya ki benru bar kata ka long ka certificate kata ka long ka authorization nakam ta jong phi nakam ta jonga ban yelap ya keten jong ble kum taro kani ka khobor jonga manta ka sing ka khot ya phi ka khot yenga bangin long ke senran jong Jesus Christ menta haunus nem ar hajar ar phulai ngidan hado khat ar 3 kilom ki bangin kiu habat habangi khenlang ya kita ki mau konton lais pa ruposan dili ki mau konton ki bangi haban ya denti ban poi syaka jingko jongus nem ar hajar ar phulai haswa bangin stang hi unus nem ar hajar ar phulai ngla set ya ka goal jungi ngla set ya ka target bangin le haunus nem ar hajar ar phulai wanam sya ba kata ka target ka bangila bo ulang persya ya ka ba ublay ulah hukum yangi Henry tu ai bakan long rengkat kajing persat mesin buku jong play namar ladangi yat kat kum kajing start jongi bonsen ngin selong kum tau khon sarong auria bat habangi kendu ya kajing sya ngin le sya ngin pai bo ya ka target haga jim japi kane ka bangan deban le menta usnem ar hajar arp ngala bo ya la ka jong ka target nam tau jonus nam arjar pulai ka target pilabu ngai skam bagani khobor jangam takasi dan penkendi benru ya ka jimut ka jing berkhat jumbi papin set ya gol ko batmai ha unus nam ubat thamai barba priyo ya ka snam ka basuk ka snam ka bakmen rengkat ka jing don rengkat jong ki bahaya ka sab jangpi ka jing kur khu jong turai kenrat na jrong im ya kata ka jing im le ya kata ka kam bapin dong ka nuksa ka babaha nak mta jangkui nak mta ka borom jong turai tungni onglang amen but amen